Ki kamram jong kinong tray ki bapet ya kakot kakya ha ka bapen sangye ya ka jingpur kenyang coronavirus. Ki kamram jong pi kinong tray ki bapet ya kakot kakya. Kum kinong tray bapet ya kakot kakya pidon arbenta ka bakongsan. Pan pentep ya kinong song snong kumno kila banya dana kan ya ka jingpang. Man lap lo ya ki batharai bayo ya kan ya ka jingpang COVID-19 pan pentep siya ki bor badai pen. Pila ban le ya kini da ka ba? Pin kriya ya kerteng jong kinong song snong ki blawan pai na bari India ni na kiwe ki jela dangshen. Pin tip ya kini kinong song snong ba ki daiban. Pet lada ki doni em ki dakishin jong jingpang COVID-19 bat kiar kat bala nagi bahayeng ki bahasam nagi parlok para jor hado kat saus ngilenter. Ai ki kerteng jong kini kinong song snong sha ki medical officer jong ka PHC. Ya ki brio ki ba ikum ba ki don ya ka jingpang COVID-19 de benyalam sya ki PHC dan iki jaka sumar ki ba kambha. Hang ni kin yo ya ka kamratia marwe. Ya ki bahayeng ba sembar ki parlok para jor jong kini kinongpang de ban pentip ba ki de ban syong bet ayeng. Ka jing thumu ban pensa la ka jong ya kinongpang COVID-19 padan pensyong yeng ya ki bahayeng ba sem ki parlok jong kinongpang ka de ban pensang ye ya ka jingpur jong ka ni ka jingpang namar ba ki shim hado khat saus ngi ban paw ki dakishin jong ka ni ka jingpang. Ni de ban husiar namar ka don ka jing syapet khamat sniu ya ki brio ki patharai badon ya ka jingpang COVID-19. Ka ni ka lam sya ka jing shanyon ben ya ki ni ki brio bat ka khataru ya ka jingmut jing berkhat jong ki. Balai ka don gani ka jing syapet kamat sniu ka jing pang COVID-19 ka di ka jing pang badang mission bad om don jing tip ka ba kampanya sepang jong ka namar ba om don jing sngutho ni jing tip ka ba tikna ki brio ki syap tiang ya kani ka jing pang ki khubor ham saya ki lambak la bat penting ru ya ki brio ka jayu ya ki ba syapet kamat sniu ka pelong ya ki brio ban buri ya ki jing shitam ki jong ki ka penting pen artatien ni ki brio ban wat ni panjing rap na ki ba pet ya ka kot ka kya. Pilaban li ayu kum kinong tray bapet ya kakot yakya. Ka COVID-19 kalaban kata yanu. Tepi de ben kren yaki brio bat sngap ru ya ka jing sngaw ko jongki. Pentep haki brio baki de ban kiar bat kim de ban pelet jing mut han yaki kubor hamsaya. Ne ban pet han syapang ki kubor bam smutenan ha TV halor COVID-19. Pentep haki brio baki nong pang kilaban kot na ka ni ka jang pang COVID-19 bat baki don ru ki brio ki blak kot na ka ni ka jing pang. Kumno ban sumari la dia ha kapor pa pipendap la ka kamram kum kinong pet ya ka kot ka kia. Buat iki kendon ka ba pila batha ha kinong song snong kumno ban yadai na ka ni ka jingpang. Lada pialam ni kinong pang ba pitharai badan jingpang COVID-19 syaki PHC ni ki hospital di ban ka ya la ka kumon pat ka syuntur da ka jan. Om sya ban yalom palat pol ni khat arngot ki brio ha kinu ki jingyalang. Pikir ban pet binya ya la dia lada pidon ni em ki dak isyen jong ka jingpang balada pi sngo ba pidon ya kini ki dak isyen pentip syaki medical staff ha ki PHC hospital berkiwei. Bersangkat bala ban pendap ya ki kamram ki jong pi ha ka bapet bat sumar ya ki ba armet ki klung ki khna ba ki brio ki badan ki wei par ki jingpang ken mau ba ka ni ka jingpang COVID-19 ka khata ba ya ki to ki blak ham temen litben ba ya kendo ya ki ban tip la da ki pang ne shitom pide ban kersan pa jarab ki ANM ba ki medical officers da ka ba ai jing pentip ya ki syapang kinong song snong ki balaban yo ya ka ni ka jingpang kinong song snong ki shanya api kum u le ne kanong pet ya ka kot khya jong ki ai men si me ki da ka ba pentip ba dai ban pikir bat sumar ba ya ki badan jingpang lupa ba ya ki bala temen na mar ki ni ki dai ki balaban sakta jur ba ka jingpang COVID-19 pentip ru balaban laj da ka ni ka jingpang da ka ba bot ya ki kendon balabo kunong pikir ka kot khya ka snong ka thau pila ban wan ra ya ka jingkela ko ble shibun